Kani kadai ka All India Radio Shillong ka kubuaran pulia pidi Mary Nonganti walang. Kimat ki bakong san jong ka kubuar nanta ka stem. Pentikna Menteri Rang Bado Karim Narendra Modi baka anja baka sarkar India ka penmi kalong daga jing temu wan penyo jing mentoy ya kinong rem. Ha Assam ka sarkar kala ai jing bet man sedang pleno ya ki hostel jong ki school bat ki wiki jaka ai jing hikai nadu ka khatsan tarik uno pra. Beliau Menteri Rang Bado Meghalaya Konrad K Sangma ya ka Prime Hub ha Songsak East Garo Hills District. Ki kubuar ki babnia. Menteri Rang Bado Karim Narendra Modi ula pentikna iki nongrep ha kari barok away bagi an ki bala thau thamai ka sarkar ki long da ka jing thamu ban yo pen mento ye ki nongrem. Ka sarkar amtang ba ka kwa ban ple lat ye ki yau ki babiang ni ka nakabenta jing ki nongrem handai ka angno do ban pen khlan ya ka mandi system la ni ka yau di lang. Ula pensyai ba ka sarkar ka penmi iki kindon an da ka jingmut ka basngur bar ki nongrep jong kari India kin salong ki nongilam ki ba khmat do ha ka atma nirbhar Bharat campaign. Ha Assam ang sedang pleno kendiat iki hostel jong ki kena samla puli na do ka khatsan tarik menta ubnai ha ka jela barok away. Himanta Biswa Sarma ubade Menteri Sarkar ubapet ya katana jong ka kot kakhya bat katana puli puthi ha ka jela Assam uong ba ansha ban pleno na do ka khatsan tarik uno pra ye ki hostel na ka banta ki samla puli ki bala dei por banyele iki examen final. Uong ba ansa pli ye ki school na do ka shitare ukalalingkot na ka banta barok ki khana school. Katanat puli puthi kan sapan kre iki kendon trekam ha ka baide ba ka jingpli ki hostel bat ki school na ka banta ki khana puli nursery hadu class 6 nalor kata an penlongkong san ya ka jing test COVID-19 ha shwaban pli ki school bat ki hostel. Menteri ulai thoru ba ka jing yo kempang COVID jong ki brio ha Assam kala her shibun wat la kata kadang long ka badan kam ban pikir ya ki jing ai jing yada. Ka sarkar Assam kan sapli ya ka Arunodoi scheme minta kasngi palat khat phralak tali long yeng long sem jong ka jila Assam kin yo ala kumno mar pras pa lai phu tingka man na ubnai hapo jong ka tika scheme badia ka pisa an poi ha ki bank account jong ki Menteri ka pelapisa tingka jong ka sarkar Assam Himanta Biswa Sarma uong bakani ka tika scheme ka barat ba tam ha Assam nadu bakari kala yo e ka jing lai do na ka jing sinshar nong way. Uang bakani ka scheme kan sa penklan bor shibu ni ki kintay na marbaya ka pisa an sa penpoy shi ki bank account jong ki dekot kintay ki badan haki ki sem an play ka Arunodoi scheme menta ka sngi da ka palat pisa ban penpoy shwa sha Kamrup district. Hakatayo ka bakhado jong manna ubanay ka sarkar kan sa thep pisa haki bank account jong ki to baro ki badai hok banyo jingirap na katika scheme. La penlong ya kajing ai jing hikai ba kajing penung kerteng iki nong tap vote ha South Garo Hills district min nin kesngi katanat penya election ha katika district kala penlong bon pli ki program ai jing hikai ki bede ba ka kamram tap vote la ai ya kajing batai penya halor ka jing don kam ba jing long ka bakarpang jong ka election ha ka ri ka badan ya kajing sanchar pat ba katanat election ka trebor ba banyo penung kerteng ya baro ki nong shong ki blabyang man yo e ka hok tap vote man la kapor boni kinong snong ki basang basa ha ki than ki bakham long kendong kim ju yo ban rong kerteng ha ka list jong kinong thap von menta katanat penya election kala benset eka kam ha ki common service center CSC ki batrai minat bahaya ka kam ha ka bagi persang banyo penrong kerteng ya baro kinong thap von ki badai hong. Ka District Magistrate East Khasi Hills District kala ai hukum ban beteng ya ka curfew ha kapor minmit ha pareng kapor khatoi beje minmit ha do kapor san beje min step man na kamit na do ka shitrik uno pra ha do kan riu tarik uno pra ar hajar ar pho kani ka long ka wei ni kijing persang manyada na kijing sapryang jong ka khlam COVID-19 wala kata an pelat na kijing syate curfew na kabanta ki to ki break ki batre ha katana jong ka kot kya ki pulit bat ki we ki bor apahra ki nong pathai khu bor ki kalikit marbam ka MEECL NIPCO ki shakri katana telecom bat ka Shillong municipal board kani ka khubor ka ban shpi na All India Radio Shillong. Lai tali kijing mliin bangi baro ngide ban bot perking baneda bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut
Penjengai iwe na iwe pan, habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tungin ni trelang, banile persya ya kejimpang COVID-19. Kanigiri ka All India Radio Shillong kabawan lam sapi ko kubor. Menteri ng mga Meghalaya Konrad K. Sangma min kaski ula play ka Prime Hub and Fables Entrepreneur and Skills Training Center ya ka baan kami at penyat da ka bakdil ka badai ka kanhun tray months ngobha jongki Missionary Catholic ha Songsak East Garo Hills District. Usang maha ka jingkiran jong uong baka long ka badon kam na kabantay ki samla jongi bantip iki jat jing tray ki ba pher bat yo ya ka jing hikay ha ka tray ka kata kanang makin na banyeng hala ki jongki kijan. Ula pensluri ki kon samla bakin persyang ki kam la jong bat ban sengosa rong ru yala ka jong ka kam la ka long ka bakum no ru. Uong baki day ban long ki ba slur ban sim kabu ki lat baki yo kanang bakin kiyo saprang ha ka jing im. Ka Sarkar India nen ka sngi ka ong ba ka India ka day ka way ni kiri ha ka perthai ka baduna tam e ka jingya briu na ka klam COVID-19. Ha ka kruwa khubor bala palat nya ka tanat ka bakmi ka kot ke khya la ong ba ka jing pennet jing mot jong ka Sarkar banya dai ka jing imbriu na ka jing ban shap ka klam kala long shisha ka ba seiso ha ka ba ka jingya briu na ka COVID-19 menta ka long hapo ka sans pa ngot chisngi. Nyaw pusanu kibriyo kilalat na ka COVID-19 nin kasngi kabala penkiuru ia ka jingyo jingkot ha Meghalaya syaka sipaw hajar kendai spa nre phulai ngot ha ka jo ka por lapsa nyaw phongot ki wepat ki badang shio thamai uknyang jingpang min nin kasngi kibriyo ki badang dan ta uknyang jingpang corona ha Meghalaya ki long nyaw spa nre phulai ngot ka jingya briyo ka klam COVID-19 ha ka ni ka jilla hadu menta ka long shi spa khat wei ngot. Ha Manipur katanat Sarkar ka bakmi eka kot ka khia ha kate ka jilla kala sedang ya ka jingpuli wat banya ha South Ligi District ban khmi eka longkaman ha ka jilla namar jong ka khlam ka Sarkar ka le eka ni namar kala don ka jingkiu ka ba kansan ha ka jingyo pang ba ka jingya briu na ka khlam ha kini ki kindiat sngi ki bladam u Dr. N. Samorjit u badai u Surveillance Officer jong ka jilla uong bala sedang shimi ki nong muna na ki nong shong shnong jong katuk ani tili ki shnong ki badon ha ki te ki South Ligi District na du minnin ka sngi ki start shampang kin sa bishare ka bormet ki brio hadu katnu ki khlan manya kun persya ya ute kunyang jingpang kani ka jing persyang jong ki kan ne hadu ka khat khandai tarik uno pra. Ulat ke jila Meghalaya u Satyapal Malik min kasngi ula le jingo ya ka Rabindranath Tagore Art Gallery ha Brookside Bungalow Shillong. La sendan langi ulat da Director Katan Arts and Culture bu Chief Electoral Officer ba F Kharkungor. Ulat ba ikran halor ka jingdi jong ka Brookside Bungalow bat ka Malabika Bisharat ka ba khun na ka por ban penne pensa ya ka nam ka burom bat ki mati jong u Tagore ha Shillong. Ulat u ong bo un sa persyang manyekren ban penong ya ka jaka ka Tagore Culture Center. Ula bendap susu da ka boong ba un sa ikran halor ka ni ka mat bat u menteri rang ba ka Meghalaya berkunjuru bat ka Sarkar India. Ka Meghalaya AIDS Control Society kan penlong ya ka program ka bayday baka jing rakhi ka World AIDS Day menta ka sngi ha susu tham auditorium Shillong nadu ka por arbaji no phai sngi u commissioner ba secretary ka tanat health and family welfare but president jong ka Meghalaya AIDS Control Society u Sampat Kumar unsadan lang ha ka program kumukongsan kamat pedeng jong ka World AIDS Day menta usnem ka day ka jing snolem ba ka jing kit kli lang ha ka perthai baro ka we. Wada pedeng jong ka klam COVID-19 kidunget jong ka nyam sik kila rakhi kan mau buram ya kalingko snem sngikha ka ba san spa san huwei jong guru nanak dev u badai unong hikai u baningong e jong ka nyam sik ha Shillong kidunget sik kila pendan buram ba lekmen ya ka sngikha jong guru nanak da ka mensim ka ba shirhem ki penlong ya ki jingi dwai lang ba ka jing bam ya jing sam bam ya ki para banget ba ki we ringkat ba ka jing bot perking ya ki kendon trekam ka COVID-19 Menteri ng Baka Meghalaya Konrad K. Sangma u ay kubli kitbok kitruyang yaki sik ha ka guru nanak jayanti arhajar arpaw. Uong bangidon kamban imsngi yaki jinghikai ki bakodor jang u guru nanak. Kato gani ka kubor kalakon bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sungobhaban apamenta sa ka program.